Katba ka lyer election ka dang syaid bad rhem bha, nangta ban jied ïa ki nongmihkhmat sha KHADC bad JHADC, ka jingïalang bad ka jingïarap election ruh ka dang thniem bha hashwa ban poi katei ka sngi kaba khraw, ha kaba ki seng seng bapher bapher ki la leit sha la ki constituency nangta ban ai ka jingpynshai bad ka jingpynksan ha la ki jong ki jong ki nongrim. Ka seng Voice of the People Party, VPP, ka la leit ban ai ka jingpynshai paidbah kaba dei ruh nangta ban pan jingkyrshan na ka bynta u kyrtong na kane ka constituency, u Bah Banpyrkhat Nongrang. Haba ai jingkren ha katei ka jingïalang na ka liang u Dr. Rani, uba dei ruh u nongïalam kane ka seng bad ruh u nonghikai college, u la ther tyngeh ïa ki seng saiñ pyrthei bapher bapher, khamtam ïa ki riew shimet kiba la mih dur shipor ban ïakhun ban ïakhih na ka bynta ka reservation policy lane kaba hah thungkam ha ka jylla, hynrei kiba khlem lah ban ïaineh bad ïakhun haduh ban da seisoh. Dei tang ka VPP kaba la ïakhih shisha naduh ka dohnud na ka bynta ka reservation policy, ha kaba u President Rangbah u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la aiti ïa la ka jingim 221 kynta ban shong shah thngan, ong u Dr. Rani. Dei tang ka VPP ba lah ban pynbor ïa ka sorkar ban review ïa kane ka policy, bad haduh mynta ym pat dep. Bun ki kynnoh pat ïa u para ba ki ïakhih ïa kane ka policy bad ka la poi shaei. U la pynshai ruh ba kane ka policy ka don mynta ha kti jong sorkar bad expert committee. U la ban jur ruh ba ka sorkar ka dei ban wanrah noh ïa ka khaitkhot halor kane ka bynta. U la buh ruh u dak jingkylli ba heh ïa ka sorkar jylla, balei phi pynslem? Lada ka sorkar jylla kam lah ban pyndep ïa ka reservation policy, aiti noh ha ka VPP, hiar shuki noh, ai noh ha ngi, ther u Dr. Rani ïa ka sorkar hapoh ka jingïalam jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma.